Kue kimi daki kenhun daki seng bat ki parti banlek kemen lek Isynei yagi Baduk Henry uwe Rangbah lami jar Marwei daka jingkia mensem banlek aji rap kombos aj kat bau lae kebau kamai nak sep ban aji rap yagi bare yagi Heprit ki Baduk ki badon ki jingduna kumsi benta kasnem thamai uni udai uba sempang karbani nak sinong ke badon syajngai ba kata kadai nak sinong dolun ka South West Kasih district. Dak jingsu kuman ya kabangnya yo ban lung man lang ya ki break badon ya ka jingduna hai kot mat naka mojaran nak sinong auro nak sinong mariam nak sinong damnar pat nak sinong mundelang te ni ki badon ya ka jingduna hai ki kot mat ki wei hakarika strike jong snam archer artibu ki yele snoba dakaba ki leche ki lum ki wa ki leche ki jaka jong kai ki beper nakabanta panjele snoba re ki bring badon ya ka jingna ki yo ya ka lat ka manta ya ka bang yo ban ya kendo manta sni na ka ba yo ban ai ya ki blanket oi ki long ki blanket ki baret re abinya perkat na kanta ki bring ba don ya kajing duna kalong kajing mentai kalong kajing kerku na kata kajing ki te hak di kapor om tang ki bring ba don ya ka jing duna hai kat men rela don ringkat ro pat ki khun suat ya ka ban ka liang jong ki kri pa ka jong ki kim don sho hari ko perthai ki da ne no te na ka liang jong ang ri yo ban ya don bentalang pat ki khun suat ro te kat no ngadap da kajing sno men abang yo ban ya don ringkat bat ki bring ba don ya ka jingduna hai khatna bat ki konson tikani kalong ka khubor na pata ka jinglem chani wei pe wei on don hari ka perthai idai bandon ka jingya rap marklian idon ya ka jingya kersan lem marklian nang ba nila ban nang keo haka society haka imlang ka salang mar khamnyar hai ni ki bring ki jangi ki pamenta ba ni pek le ki bring ba don ya ka jingduna haka yo ka ki bring ba saden di kuntang kentulang yang iwei pe iwei ba dunia trelang compare lang idei bareng spa compare la idei bedek compare la dang idei start dan ni bagi dai tu ai dan don ya jingya trelang dengan don sibon kitin ya dai sibon